Ai doh ruh ba nga chet u bang bam ha em. Ai dang donkam ban leh ni kumne. Bang ban ïa cycle dang ba. Te mynta la don ar bnai trai ngam upload vlog shuh ha kane channel jong nga. Balei em vlog nga mut ban thied mic thied ruh to soi ni liu mic jong nga la thied shi kano 350 kumta nga thied mic. Te mynta lada nga use u mic lada nga kren em. Te phi lah ban sngewthuh ba nga kren kumno te haduh voice jong nga ruh ka clear. Mynta nga mut ban leit sha jingtrei, te shuwa ban leit jingtrei em nga donkam ban shong ja shong jop. Te ban shuwa ngan shong ïa ka ja jhur jong nga dep te ngan leit. Te ini ja jhur ba nga chet mynmiet em paralok, te ita hi ngan shong mynta. Namar ngam lada nga chet arsien em te jingjar em ban shong ha Bangalore. Arsien ngan chet ja te gas ruh kan lut kloi em. Te lada gas ka lut kloi na ha gas ruh nga donkam ban ai. Kat ar ka 300 man ka bnai te ym lah em. Ba ita nga chet ja tang shisien. Te nga lah. Te ini dei ja tang kane la biang. Ini dei doh ba nga chet mynnin. Nga sngewthuh ym tip shuh chet jhur aïu ba ita nga chet dei doh tang nga chet. Thaw thaw kumtu em lada nga kwah ban chet jhur, chet ja chet jhur. Ym tip re ngan chet jhur aïu. Te ba ita ngan leit shabar tang ngan chet doh tang ngan chet dei doh. Kam kloi em. Te ai doh ruh ba nga chet u bang bam ha em. Finally paralok nga la dep chet shong ja shong jhur te mynta ngan leit noh namar 10 baje donkam ban poi ha thaw jingtrei. Mynta ngan leit te ngan pynïaid. Te paralok, mynta nga la wan hangne ha gate. Ni cycle jong nga phi em, man shisngi nga pynïaid ni cycle. Don hangne. Te da kane cycle ngan leit. Ngan buh ïa ka mobile hangne, nangta ngan ïaid ïa kane cycle. Ani em paralok ngan buh ïa ka mobile. Mar dor marwei em paralok jingjar ba. Ai dang donkam ban leh ni kumne. Te kumne, kumne. Kumne te nga donkam ban tight ïa kane hangne. Paralok mynta ngan leit noh. Bang ban ïaid cycle tang ba. Awei em paralok. Ngiah ba lada ïaid shlai nga donkam ban ïaid shi 3 kilometer kumta ïa kane cycle. Ita mynta nang sdang te sngewbang em ban ïaid. Ba lada la poi thaw te ngan siew da jingpang jat ki skep jong nga. Hello paralok, kumno phi long? Te mynta phi peit direct doh morning nga poi sha 9 baje ban shoot ni video. Balei em paralok, mynta sngi nga leit sha jingtrei. Te nga trei, hooid nga trei, ngam ong re ngam trei re, nga trei shi 8 kynta. Te doh ki ong nga trei slow kumta ki ong nga, ba ita nga sngew la mood off. Te ngam shoot video shuh, directly nga wan ha ïing dep te. Wan ha ïing ruh ngam kwah hi re ban shna video, ngam kwah re ban leh ei, nga thiah shibit shipor dep te nga pyrkhat lajong balei nga leh kumne em. Te ba ita nga shu pyrkhat beit te nga ong eh, ym lei pyrkhat ei, shu leh kam lajong. Namar mynta lada ngi trei shitom hadien trai ngi lah ban ïoh jingmyntoi, hooid donkam jingsupport, te nga sngewthuh bun ha ki briew hapoh Meghalaya ruh ki sngewtynnat ban peit video jong nga, ki subscribe ïa YouTube channel jong nga, lada phi peit ha main channel jong nga mynta la don 12,000 plus subscriber, te mut 12,000 ki la tip lada nga ong em, awei shi stadium itai bru ba subscribe ïa YouTube channel jong nga. Da khublei shibun ïa kitu bru ba subscribe ïa kane Tech B2 channel jong nga. Ïa kane dei Tech B2 vlog, lada phi kwah te phi ruh lah ban support ïa nga hangne. Ban wanrah video ïa phi kumne hi dei dei nga la thied une u mic ruh phi. Une u mic em nga thied tang ban shna vlog hi. Te une u mic ba heh te une dei phi la sngewthuh une dei u mic ban shna video harum eh tang ba une u mic ban record video man la sngi. Te phi la sngewthuh mynta sngi lada phi peit ïa video na sdang haduh mynta phi la sngewthuh i don hi jingshane ha ka voice jong nga ruh ba tang nga thied une u mic. Lada phi kwah link jong une u mic te phi lah ban join ïa Telegram channel jong nga, ngan send link ïa phi ta, te phi lah ban thied une u mic ka dei 350 ne 400 tyngka kumta mo. Te mynta ngan record mobile screen jong nga te kaei dinner ngan sa pyni ïa phi mynta sngi.